Bad kawei kaba nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ka long, la hangno hangno ha kaba nga don, kumto kumba ngi la rwai na katu ka jingrwai ka mynta kaba 547, kaei kaba naduh ba nga la mad ïa u Jisu, nga don tang kane kawei ban, bad kata ka long, hangno hangno ba nga don, ba ngan long u sakhi jong u Trai. Bad haduh hapoh Delhi, bad kat shaba u Trai u ïalam, nga don tang kane kawei kaba ha khmat eh jong nga, ba kata ka long ba ngan phla ïa u Jisu, u nongpynim, u nongsiewspah jong nga bad jong ka pyrthei. Namar nga tip ba khlem ma u shisha ngam long kumne kumba nga long. Ba ka sngew ka long kaba dei namar kata ka daw ba ngan ïai phla ïa u kat ba nga dang ring mynsiem ha sla jong kane ka khyndew. Bad hooid ha ki kam ruh ba ngan shakri kawei ka ri bad ka jaitbynriew da ki nongrim kiba skhem jong ka ktien ka jong U Blei. Ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, kumba ong, dang don sa kumba 347 tylli ki sngi kiba ngin hap ban ïaid ïa une u snem 2026. Bad kumta ka jingkylli na ka bynta jong nga jong phi ka long, kum u Khristan, kum ka Khristan, kumno ngin im bad kumno ngin ïaid ïa kine ki sngi kiba dang sah jong une u snem uba thymmai. Nga pynkynmaw biang ïa ngi ïa ki kyntien jong u Paul kaba u ong, namar ïa nga ban im ka long u Khrist bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Para bangeit baroh, kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga khot bad nga kyntu ïa ngi lang ha kane ka por. Ai ba kine ki 347 tylli ki sngi jong une u snem, kawei pa kawei ka sngi ka long ka sngi kaba ngin ong kumba ong u Paul, namar ïa nga ban im ka long u Khrist bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. Shuwa ba ngan poi sha ki mat kiba nga don ïa ka ban pynsngew hapdeng jong ngi kane ka por, nga kwah ban ngin ïa puson bad ngin ïa pyrshang ban ngan buh ïa ki jingkylli bad ïa ki jubab shuwa ba ngin poi sha ki mat kiba kongsan. Kaba nyngkong kaba nga kwah ïa ka ban buh ka jingkylli ha kane ka por ka long, uei u briew lane kaei ka briew? Uei ma nga hangne uba ïeng? Ma ngi hangne kiba don hangne, ngi long uei, ngi long kaei? Ngi ainguh ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa nga bad ïa phi, ba ïa nga bad ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei, la thaw ha ka dur ka jong U Blei hi. Kitab Genesis lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26. Bad kumta ong ruh u Syiem David ha ka jingrwai Salm, ka lynnong ka jingrwai Salm kaba 8, ka dkhot kaba 5, ong u Syiem David, ba la pynlong ïa u briew tang khyndiat kham phoh ban ïa U Blei, bad la pynphong pansngiat ïa u da ka burom bad ka jingpyndon burom. Ah, katno sawsarong haba pyrkhat na ka bynta jong ngi kum kita ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Ba hadien ba u briew bad ka briew ki la hap noh na kata ka burom bad ka jingpyndon burom ka jong U Blei, u briew, ong u Isaïah, u la long tang kum u phlang, u long tang kum u syntiew ha ka ryngkew. Ong shuh shuh u Isaïah ba u briew u long tang kum ka doh byrtha. Bad u Syiem David ha ka jingrwai Salm kaba 103, u Syiem David u ong ba nga long tang ka khyndew. Bad u ong ruh u Syiem David ha ka jingrwai Salm kaba 22 ba nga long u khñiang, em u briew. U Job ruh u ong kumta hi, ba nga long tang u khñiang bad kum u ksaiñ. Na kata ka kyrdan kaba ha khlieh ruh, kham halor ban ïa ki angel, ngi hiar sha ka kyrdan kaba shatrai duh, tang kum ka khyndew, tang kum u phlang, tang ka doh byrtha, tang u khñiang bad u ksaiñ. Ah, sangsot haba pyrkhat ïa ka jingim ka jong ngi. Dei ne ym dei? Sangsot ban pyrkhat ïa uta u briew ïa uba U Blei u la thaw ha ka dur ka jong u hi. Hynrei namar ka jingbymhok, namar ka jingpynkheiñ hukum, u hiar sha ka kyrdan kaba shatrai duh. Para bangeit baroh, hynrei ngi sngew ban ainguh pat ruh ïa U Blei, ba U Blei jong ka jingïeit bad U Blei jong ka jingisynei, U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei, u bym mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Ong ka ktien ka jong U Blei ba ka ïa kaba biang, U Blei u la phah ïa la u Khun ba un ïoh siewspah noh ïa nga bad ïa ngi kiba jot kiba rem. Ha ka ïa kaba biang, U Blei u la phah ïa la u Khun ba un ïoh siewspah noh na ka bynta jong nga bad jong ngi. Kumta para bangeit bad ki para mynsiem kiba kordor, ngi long kynmaw kiba la siewspah ki jong U Trai, kiba la siewspah ki jong U Blei, kiba la ïoh mad ïa ka jingmap ei. Bad kumta ngi don ha kane ka por, ha kane ka jaka, kiba bun ki dei kiba koit lade, ki Khristan, ki nongbud ki jong U Jisu, kiba la siewspah ki jong U Trai Jisu. Da ka dor ba ka snam Blei kaba kordor la thied, la siewspah ïa nga bad ïa phi. Ah, nga ainguh ba ngi don kum uta U Blei uba ïeit shisha ïa nga ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut, ba ngin ïoh biang ïa kata ka burom bad ka jingpyndon burom namar U Jisu Khrist, uba da ka snam jong u la siewspah ïa nga bad ïa ngi lang, la sait ïa ki jingbymkhuid jingbymhok ka jong ngi. Bad ngi nud ban ong ngi long ki khun ki jong U Blei namar ka snam ka jong U Jisu kaba pynïasuk, kaba wallam hajan pat ïa nga bad ïa phi. Ka jingkylli ka long, ka dur jong no ngin kup ha une u snem? Ka dur jong no ngin kup ha une u snem? Ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, haba kiwei pat ki peit ïa nga bad ïa ngi kiba khot ïa la ka kyrteng ka jong U Jisu, ka dur khmat jong no ki ïohi? Ka dur khmat kaba kumno ki ïohi haba ki peit ïa nga bad ïa phi? Hato ki ïohi ïa ka dur khmat kaba jemnud? Ki ïohi mo ïa ka dur khmat kaba dap da ka jingïeit? Ki ïohi mo ïa ka dur khmat kaba phuh samrkhie? Ki ïohi mo ïa ka dur khmat kaba long jai jai? Ki ïohi mo ïa ka dur khmat kaba kmen ha ka jingim jong nga jong phi? Ki ïohi mo kiwei pat ïa kaba kum kata ka dur haba ki peit sha nga bad sha phi? Ne ki ïohi ïa ka dur khmat kaba i dukhi, kaba i domriang, kaba i shyrkhei ban peit, ka dur khmat kaba shu pynat beit, ka dur khmat kaba ym don ka jingsuk, ne kaba i shu kyndeh beit, kaba i ki ong tension ha kine ki sngi ki por, ne ka dur khmat kaba i sngewsih? Ka dur khmat aïu ba ka pyrthei ka ïohi, ki para bangeit, ki para mynsiem, haba ki peit ïa nga bad ïa phi? Namar ngi ju ïohsngew, o ka dur khmat jong u ne jong ka ba i shyrkhei, kaba i shu domriang beit, ka bym ju i don ka khmat phuh samrkhie. Mo, ïa dei pastor ki pynsan. Bun, teng teng wat ïa ki nongsharai balang ruh, u ba i dukhi tang ban leit ban wan hajan ruh, ngi i tieng ba i long domriang, ba i dukhi. Kata ka dei ka jingshisha.